Mentaka sengi ka arterik jong urempang araja arfulai ka National People's Party hapo jong karaniko block unit kala penlongi ke jingalang bekirke hashnong Mountain Row Rangthong Southwest Kasil District naga benda banjit thamai kinong kitkam bat kumjo ru ban perkhan kumno ban le nangni shakaman ha ka baide bat ka MLA election jong uni usnem Lakban kedau bakani ke jinglom bekerke jong ke NPP Raniko Block Unit kadi hadin bawa Martin M. Dango Presiden barang ba jong ke NPP Ranikor Constituency ubaladep ban penbenaru kum ukertong na ke NPP Ranikor Constituency uladep ban no shaden ya ke NPP bat lej bat penyeso pat sya ke BJP harangkat ke nongbot jong u hakini ki kindiat sengi hadin ke jing ya kren basani halor ki babun ki kam la penlong ru ya ke jingjit thamai ya ke nongkit kam jong ke NPP Ranikor Block Unit ha ke balajit Presiden ya ba Nelbi Ti Sangma ban pe ia ka benta jong ka Raniko Block Unit bat kumjo ru ia kinongkit kam jong ka NPP Youth Wing bat Women's Wing harangkat bat kiwede kinongkit kam bah kman jong ki unit ha ka negasngi la shimru ia ki artili ki rai badon kam kata naga benta banjet thama ia kinongkit kam jong ka party bat kumjo ru ia ka rai ban penmi ia la ujong ukertong ha ka jaka jong uba Martin M. Dango Bamanga ngap don kti ban jisla ban badango ngam don rum kata ngakren nado kaman sem kabaar kabaki ong hana bamanga ngadei uba khanglat ya uba dango banya kendu yo chief minister banya kren ya kino kikam perlak nya tho ya pi haka khat arterik uba dango batnga ngidang ya kren hamadan pulo haka tu ka PUI ka tu ka general meeting jogi kandidat jogi NPP isar silien idon Iba danggo iwan ngidang ya keren hang to kamkut tangkata janmet ngisa khot dinar hayung jong CM ba danggo ru dangwan hayung jong chief minister kilawan somaki banyanga mendai tang ba danggo ba danggo ba man study nang ram ka khon jong u ka badai ka doktor kiwan lang hayung jong CM ha to ka janmet ngangawan hadin rengkat bat ki state youth member ki jonga ban lek lang eta ka dinar ba khot jong CM Kumno ki ong mga khang mga banyak kenduk ka siam. Kataru perlok pidi ban syai kedah. Bat kumno kala ban long bakat yu bak danggo ngan la mga ban khang te banyak kenduk chief minister. Hatu kata ka syong nong remmo bawa akit un khang la yu bak danggo. Kamdei tang kata haka ar pulai tarik ngalek ya kami general meeting jong ki kandidat jong ka Garo Hills hapo adokre hang turu bak danggo uan ngadang ya keren kami banyak keren ngomor barang tenai janmet titep haba ye tho kibri kong badang goro meni wan adokre tengah susah not mo ka lidar jong kami wan keren ngala phone khatoi baji wan ka phone ngayo don bok ngayo ban keren halo sar sulu pidon ngadang don sekawati tengok lano sar pinwan ngong lasai trai ngalawan sulong pi kam don kanu ka jing pher perlo kam don kanu ka jing pher kapren jonga badang go Henry Don kibreu na kamta kanu kaba ki snow ba ngimino na NPP kisim daw penban danga tinggal ko aban pensai penba jeng constituency kamtam ni kiba je ke NPP batlen bajong pi penai pensai sesong sa tau ba bana ket semladon ka bakum kata kamen sem ha benai kandai benai menta nilayat da kata ka lenti bat kam simdon kanu ka jing ya pher jingmot hapdeng jongi ki kam ki jam ki yaj baik ki yaj rente dang hakini ki khniat sni na kalyang jong kinong yalam na kani ka block Raniko ki bakan thop ya ka compulsis na itang ka badai ka women's wing president kila khot yang ha ka arpusan terik banong tong nya perkhatlem ka don ka jing hapo jong ka group hapo jong ka kenhon jongi Raniko khampam yu ba dango haka arpusan terik nya thu epi ki pajba ngawan ya ka meeting jong iba HS ding do hapo jarai musa bat hapor bangaranggon semua kurmat ikong pel la pun nga kumba arsen license yong bangidon kampalat banyak kendo epi bana tingong kong pet ngadangdon semua kurwan dengan sawan hitep menithu epi ngami na mo kurwat ikong pel iap yang hakat jo ka jaka pisutho kalenti na mo kurwat sa sudu sulong galong alkenta setengah dolai kenta iap yang ngan itu ke restoran ba iap yang ngaru kadai ka blueberry katu ka restoran ka badon hajan jong ka Pinewood Hotel ap mano ap kompelsi ap ubak linga ba John Sangma baru ubak bilong kini ki ap yang hantu hadu lai kenta ki laban ap marhabala poi hantu ni tu pi perlok
ong yang bangi don ke jing usar la shibnai uja ju on tang ye ka mobile phone ro tenang ta ndal ulawan ro ni su tho udon ke jing tingong ka kai kata ke jing ki ong ka don kata ke jing ka bangam pa ban ong tan hang de tingong ong la da usar udon sisa kata ke jing pi le ja kendo ka ni usar le ja kendo ka kata ke jing ka udon bat la da smodon kam yang ban ya rap lang ban le bat pi ban ya kendo yu chief minister la da don ke jing nam da ka konsumsi la jong ngaga kloi ban le ja kendo lang remkat la bat pi kijing ya keren kilong ki babet ki biang don kanu kata kijing ya keren sneu ya keren khia nam taban pentulon ni ki kam ka parti ya koalisi candidate kan san hakalai photorek ngasu ui ki social media balami ba ngin mi no ngaka parti NPP ngalai candidate kumbayu trong sen ngala candidate kumbayu trong sen bat ndi tang kata kompelsi ida kedau bet sendon bangi mi no nakadau jong uba kiet borlang nong rem usted jut presiden namar bu udon keti hana banyak sela ban penrem yoba dagona kadi ka konstituensi ngap hadu kata mensni natang arsni ngidang ya discuss kuno ban pentelon ki kam ka konsumsi kam don dak snewi tang hadin arsni laisni uba kiet ude uba ya sela ban penrem uba danggo pi hadu kata ka jingnya thok om dei tang kata ki screenshot ya kawai ka message ka ba ngi ya debate ngi ha kawai ka WhatsApp group jong kan ne ka thain ka jungi ha kata ka WhatsApp group ka ba ngi ya debate mangi ka dei ka balajan nadu ka santarik jong akas di usna marjarar poa bad ya kata la de biak krem nadu khaman suaro laya pensai ha meeting ka balong han rang thong ha ka bawa danggo kompel bercuwi wiki don la da biak pensai lot kedar ha to por kam sum don su kanu ka dak kaba peni ba ngidon ke jingnya snow nam ta kata masih teman ngalu la yo pensai angkut tang kata ha ka jingnya nanti ngan su to ti perlok ba pinsai lala je kenduru yo chief minister banyak keren ba ka tim jonga ba joba NLB kamut ka NPP ba rem ba ka NPP ba thmai ha po jingnya badanggo ngin ya long ka weng ha khamat kami jong chief minister laya penbai laya biang om don isu candidate kensan mi biang menen hadin bakimut ban resign ong hana ba ngi resign no nomor kata ka masih ka ba uba kit ula tha ban u ya sela ban penrem yo ba danggo ha ka tu ka masih ngaladap kedau men hakane abang khot ka press conference jung asulong ngalong ka tu ka masih ka dei kumne haba ya tainya ya ka wi ka phang ka ba uba PS lindo uong ki lai po sang ki lai pun reumut ki emli jong ka khasi jentia ki dei tang ki lun kamut ki dei tang ki breu ki bom ler khau ki bom ler kam ru em ha ka jing ye tai nya ngong ba PS ndo hatu ka komen jong ngong ba PS saba kumta penjob yang mo yo ba rinik ba yo ba pius tang yi ta shim ni ti silan ki mot ban pen priang menen ye ka khubor kani ka jing le ka juki kalong ba nga ngan yo ban but nam bad baki ba he jong ka parti ki jongi kin yo ban sim action yang to neng kong i pen pau jing sukmen ka ba kraw baro nangi ngila tip ya ka jing long jing man jong ka parti ka jongi har ne po ranikor bat ki babon ha ka tugas ngi ki ong ba ki NPP har ranikor don show ten rai ha ka ni ka sngi ta ka jing sukmen ka ba kraw wat ha ipor balangkot ibang isu pen tip tang da ka SMS ha ki WhatsApp group rai katne ki nong kesyan jong NPP ki poi na penpau nongkong kajing sungu ublay bad yakit pajba jong karani kor baki lawan ai ya kanega support nam ta jungi hanega sngi ya kanega sngi pili ing la shim ya ka ya ki artli kirai ka wei kalong kumtu kumbang ila yo ya ka ban thau thama ya kanega unit ha kanega karani kor block ka jungi hapo kajing ilamu ba NLB ti sangma kum presiden nang ta ka ba ar ka bang shim ya ka rai kanega sngi kadai halor ba ki pajba nang ne ki ong bang idei bandon u candidate tinggal shim ya ka rai bat ha kanega rai ki pajba kila terwaya baro angut ki kerteng katai ka kerteng jonga ba kit borlang nong rem bat kumjuru ya ka kerteng jong ba NLB ti sangma tika rai ka ba khadu yano nakaliang jong ka parti high command ki jongi kin rai kata ka di jing menjur jong pajba ki bayawan ni ka sngi ban ong ba ngin kersyan lada de ya ka kerteng jonga ne lada de ya ka kerteng jong ba NLB ti sangma te ya ka jing final ya ka kerteng jong wei kerteng kan long shibet janmet hadin bangin poya shilong ngini syong ya kami ting ka kerpang badu national president badu national vice president jongi dikata ka
outcome ka bami na kani ka meeting jungi mentagasi. TMC, si Turki sentil di kalayaban pernah. TMC, si Turki sentil di kalayaban tingkai. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah, kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah, kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah.